try. You try. Bữa nay chúng thắp thì chúng try. Thì beliau nyo ban kurkui pi, yang sengop hai pi barok share ni ka. Jaka. Thì cái chính cái ba ngin yo sengop mentaka sengi lang ba ka tin ka jong oblay. Ka ba pila ban chem no Matthias ka lenong ka ba khatsan ka dekat ka ba lai pu art. Ka ni ke heading ka ba ong. Ka ba besar ya kisau hajar. Ngan puli kumbakalong. Habau Jisu. Teo la khot. Hala di kisin ran jong u. Ula ong ngas ngosen eyo pat ba. Na ba kila ya syong bat nga menta. La lais ngi bat kim don e ru ban bam. Te ngam man ban pa no jing it yaki. Ba yo ki yap ler halenti. Amen. Các chiến cái trong ublay cái yat ho ba kini gipat ba kila yasa bat u Jisu hado lais ngi bat u Jisu u ong ba kim don a ru ban bam te ngamon ban pha jing it no yaki ba yo ki yap ler halenti nganit hui pi lada pi chakri ne em yo blay nado kamen sim nado kedok nut ngan ong pi ba hakapor ke ba pim dani te pim dani teng pi don ka spa kapo handre ka don ka kes ka ba pi don kam kin nong ya rap ki ban kersyan ye pi don manu ban kersyan ye pi ble pet nap neng wisn ai don pat kapor ka ba pim don wat tang ka pam ba pin pam ru ublay upet na beneng am udap ya pi daga jing isen ay namar balay namar pilong kita ki briu ki ba penlut por bat u hado lais ngi gini ki briu ki shong bat u Jisu bat klem yo asngo ba kila ya ot ba kila ya thad te namar kata ne am ha kani ka jing shakri blay am lada kalong kum kani ka jing seng ka bangi yo man la ka sngi ba ar hang ne kamot kadon teng kawai kloy teng kawai slam wat jus ngau that amar teng gibriu ar kenta lai kenta ki la that te henrei kini gibriu pat hado lai sngi modor pi lai sngi ki shu ya shong ki ya sha skor ya ka ka bo Jisu Ukran hado batang ka pam ro kim don shu la te la se ki la ya songja namata shi sngi ar sngi ki la ya songja kala poi sakasngi ka pa kim dani esho hanra kini ki priu ki khalam ong te mangim dan jing bam sho hanra u Jisu u yo i kata bat u Jisu khuslai ya kata ngan ong ye pi lada ka jing shakri blay ka jo pi ne em kalong ka ba khoi ka ba kentang ka ba khlem don kanu ka jing sngo that ka jing sngo luwat ngan ong ye pi ha ka por ka ba pim don ne em u blay u pet na beneng nem udap ya pi da ka jing isin ka ba kraw hado kata lada ya kren ha kini ki balang presbyterian la kum ki balang ublay to ki jing seng kim da slam ki long tang shikenta shiteng da slam ru kamut arkenta te ha balang pres shati shama patte ngai ki bru ki be bhai ka por wei bala dei hi tu ka por balong ji seng te thik ki la poi be kamut chua ban ti baje arsin ki bru ki la da te henrei ngayu i pat kidon pat hi shaki weki balang ki ba na lor baka jin seng kalong tang shikenta shiteng lani arkenta na lor la pules dangru dang yawan teng la yat ke jin seng ki dang yawan don te ke tu ka discipline wat haba ka jin seng kalong tang shipang ten rei ka ba kham singo si kalong ki charismatic pat namar balai namar ba kilong jin seng tang ko wei kidon hi ki belong arsin lai sin ru te don ki belong tang ko wei kimlong kumbalong kini ki balang ublel ne ki balang press ki long hadu laisien sausien la ne sansien ha ka shisngi kamot ki la bate no ya ka por na ba umla ban be no ha ba kabon tli ke jing seng te shikinta shiteng ru kamot kala biang hi na mal ka bon te le jing seng te kat kum ka jing penyat ka jongki te hanrei kini ki charismatic ki ba bon hi ka jing seng ki long tang ka wei la ne artali kata ki shet long tang ba kile akum no dala dep ka praise and worship kisalet pat
te ki slam te kum to ban ayu ki slam ban let chaying mani ki namar ba ka praise worship ka don hadu shikenta ngin salet dalakut te ladoni we kongru iba wan jinseng shisien chakani ki jaka idei na tena po laimer te ka jinseng ka sedang san baji te henre idang point rusteng baruan jinseng te da iwan i accident no hang te dala accident hang te iwan phatwai no hang ni don phatwai hang ni i dom yo play ong ba balai habang wan jinseng balai ba play pen accident inga tenga kaling ong ka jinseng ka sedang no baji ong san baji teng ong menta lakan no baji teng ong phila bakla phi lembe te ka por ka badai henre keno ben pa dio play te pon ki brio ki long kum ta te henre ngan ong ye phila da phidan he ki balong jinseng tang shi kenta steng ne ar kenta ne da philong lai kenta san kenta ne namar philong tang away ka jinseng don ki jinseng ki balong tang away san kenta ru te la da phi i chi chayu try ne phi shong khop bet namar ki ni ki brio hado lai sngi ki klam tan ki shong bet bat u blay u pet da ka jing isen ai bat u ngaman ban pha no jingit yo ki yap le kamot la da phi ne phi chakri bhai u blay bat ha ka por ka ba phim don i ai ne am kamot ki brio kilong kim te brio su te kilong so si ba le ken hadu ka ne nga chakri u try isen ai nga long tenteng kim tip show you blay kim tip show you brio nama blay namar ba la chakri you blay la le yak manu blay henry ki kamba ki klemja henry ki tahi ki be i hok you blay nem kamot kim dan kam ban poi hadu ta upot ba pin sha thangan ne hadu upot ba pin let krong ne pin nam poi te kum ta upot namar balay pin nam poi kum ta upot namar ba chakri u da ka bensin ka ba shishaan u blay u don te ka jingkit kle na ka benta ki ni ki brio u don ni ka jingkit kle henry bon bahai ki briwan shong shi phang hak jat jong try nem ki la that ki la sam thia tang badala dei ba ka por ban pani ki jingdon kamem ki les ki betrong ba o pan kata hanre da ka dei ka por ban ai pat cha ublei em ai ka batam kan tat ai ka bombes ai bet ka bajo ai bet ka bathang tang no ken ublei un yo ban ai purai ki jingdon kam taru hapting ki taru ublei udang ai hiangi tang ba ban ong man yo hi pura te ka ba pinam yo purai ka jing kwa ka jong pi namar balai namar ba pi khlem chakri yo try namar hoi ka bible ko pan te on sa ai te kamut ba un chu ai bet henre u ai kat kum kan nong rem u ai kum ba pi bet kum ta kan pin ot kum non chu ai rumai pi kum non chu ai pi khlem kan nong rem ha ba pi pan ka ai u ai da kan nong rem ka bas kem kat kum ki kam ki ba pi tre tik ni ki priru namar ba kila ai sha ha do lais ni u blay ru u pet da ka jing et ngan ye thu ye pi la da pi don ka por ban pen lot ban chong ki chat ki jong try u blay u kit kle u shim kia na ka ta ka jong pi ka ai ka ba pi don kam ne u tip shua ma u te pi le phim pat tip ka ai ka ban jala sha ka ai ka ban jala si hare ma u la pen kre ru pai ka jing don kam ka jong pi par khoi na mar balai na mar ba u blay u tip kham ba kum ban ngan em shua bangan wan chanen em shua bangan wan chede ngak klem patip lupa te ubli tu ladep te lupa te ar benai ula depen madan khoro kharam ula pen biang lupa isan vale ban van lang chane te kamut ubli jongi ne am ladangi chakri u hakar kom ka badai ula pen madan lupa ki khoro kharam bat upet da ka jing isnai bat upen dap ingi bat om ju pathli ingi dala leru em habangi chakri u trai ni thui pi om ju pathli ki nong tres ngi ki wan tre hi ju ki breu lada ki yo bai nong ta yo ne yo bai nong sngi ne hatu ki phathli adap ka kam tara ai kim phathli phi thara ublen phathli ha phi chong ha ki jat ki jong trai ha phi chakri u trai shania scam nget scam chakri de ga jing smor ngan ong ye phi phim dan kam man khuslai ka jing im ka jong phi ma u la khuslai lot na ka banta ka jong phi paro na mar ba u ong to wa chwai ka hi ma jong ate e paro on sa ai lam tam ha phi te na mar ka ta wa chwai u play da ka donut bar khoi nem an phi wa da ka donut bar khoi u play u pet ye phi da ka jing isen ai bat on ai jing don kam ki jong phi u ong kum no te ki sin ran jong u ki le yathu ha u nang no ngin yo ki kpu kata hari klau kat pan pen kedang yo u pat ba kat une ki sin ran ha kan ke por namal ki dang shu ya sedang mane ya dan ti bu jisu kim pat tip te phiru lese ki por ki bala let no phi dang slong kristan pim pat tip chapang u jisu
Let's say pi perkat kuno kata kalak ban long. Te henry. Mentang ngalong ye pi to long rang ba ha ka jing long terstan. Mentang ong pi to sngo tho to tep shai kedar ba ublei udon ka kamba ya kita ki ba ye sngo ri u. Ki senran hang ne ki ong nang nongin yo. Henry kumi kita ki judging kali ngin nam kali. Lada don kanu ka ba pi don kam ha ka jingim ka jong pi shu ong be lada long ka mon jo utrai to utran pendap hi ki jing don kam ki jongi to utrai un isin e yengi to utrai un pendap hi to utrai un le hi ka kamba kran kum ta nai ong ra wei uta ban pendap uta ble ula bo ban le ki e bar khoi nai pemi kum ki ki jai kiten ki balong persya e ka kamba ka jong ble na mala ringi arta tin ru ngani thoi pi ki kamba kim juja na ma dak ka jing bom ngai ka jongi om pen orlong kim ju pen orlong ki e bar khoi ku manga mental ki bre kim ngai jenga syapang kanu ka bentang ngam ai sunan hira ba khlem ngai tengan ai ten re ha banget ngadon ni ka jing smosen e bangan pendap te kamut ublei le te khampalat ken man ngi le te ngilong tangki briu te ujisu ula kali te yaki pidon katno teli ki kpu kila ong te nyau teli bat khat ar ki dok kharet ujisu kali pidon katno teli ki kpu bat ki neru kila ya tho ba ki don kendiat ka dok kharet bat nyau teli ki kpu ba la ong kumno te ula hukum yaki pat ba ban shania ha kandau kani ka aji ka yangi ba ha iji yo ibarit la rapi shania ha ublein em ublei un pendam kadon kapor ka ba manga ngayo tulop san hajar shibnai ka ba yeng lai hajar san spa ka ba bam junga khat san spa te henry happening ga taru ngadap ngabiang bat ladan pat kajing don kam ka ba khambon ngam ju krong ngam ju yet ho yeno hanrai kidon ki buan pen poi ngadon kam u matras kidon ki buan wan pen thet matras nga klem yet ho klem ei hanrai don ki buan pen thet matras nga don ki buan pen thet cinta don ki wan ra kita ki ei namar palai namar ublei utip te ki jing don kam ka jongi namar mangale te dak ki phadwai ki ngam ju sim pisa te kemut kam ju le chaka pla pisa ka jonga te hanrai ublei pat utip yang abang ngam ju sim pisa ki wara de ki tiar te ki bangadon kam ki wara de ki tiar ki bangadon kam teng poi u khao teng poi u phan teng poi ka do teng poi ki so teng poi ki jan namar balai namar bangim khmilenti nang no ru ngi shudwai ngi shushania be hau blai te hai te jing yo ibarit ru la ra phishania ublei pendam ende ki don ki parlok ki jonga ki bakamai da ki lak endre ki dang dap ram namar balai namar ki yo ki jing pang ki bashir khai bat haba ki yo ki jing pang ki bashir khai kalak ru kam dap endre haba phishakri pat yo try ne em hai jing yo ibarit ru phitep ublei upendam bat lo ong kumno la ong ba habang ula shimte kita ki nyau teli ki pu bat i kita ki dok kha bat haba ula ngo ula kria bat ula ai ki senran chu ki senran de hab ha uta upat ba te pi de ban sngo ken ya ka e ke ba phiyo man ba phiyo nem phiyo ka bai nong la ka long kat no rong trai nga ai ngo ye me namar ki ne ki jingkur khu ki jome pin ai ngo phila ban pen kentang ru ya gitu ki jing ai ki don ki ba ai ji kai ba umjude pen kentang ya ka pisa han ka tin ka chong ublai korin ning kong kalonong ka ba shipau ka khot ka balai phuai ka ong kup no ka ong ba le iki baro on penen burami utrai le iki baro on penen burami ublai te ka mo ladangi pen kentang ha ka kertang jong trai ka pisa jongi ka nom lot phon ngaling am ong rotang ke pisa ngaling pen kentang ka shaban suma pen kentang ki shampoo ngapen kentang ki cream bar khat ngale ha ka kertang ka jong jisu man lat ka ma ban lat ka man sao namar ba shimla tho lut ha ka bible iki barok khat hanre la shu tho kulum bala rangi le iki man pendan buram yu blai ka long bete la dak lem tho ha bible ru hanre la dangi le iki ba penja buram yau blai la dak ka lem hukum ha ka bible bom de ban le ru kamut kam long ya ka penja buram yau blai kam long ye ngi bangin le wat la dak ka bible ka klem baham
Handre ya kabangi pendan buram pat ya ublay wat ka baklem tho ru la dangi le kalong namal kakti ke jok blay ko ong tulle iki baro ban pendan buram ya namal na tho lutte ngila su hi ban puli tai kan ni ru ngimla telah su ai kelum bet lara pile iki ban pendan buram blay kalong bay Handre gidon ki bawodong maom julong pen kentang pisah hapo ing mani rum jadi pen kentang pisah julong pen kentang ya da piyo kapay nong Handre ladangi pen ketang hakerteng jong turangi latin na kajing lot pot na kajing loksan pis ngawo bet kakam ka piyo ngani thu ipi na ibarat uble unsa kurkhui pi uble unsa pendap ya pi uble unsa pen kraw pi nama belai nama ba pi shania ha utrai bat la ong kumta baro kilaya bam bat kilaya kedang kilay karno ru ya ki balawet basatam dap hanyau tukri nganong ipi la na pishakri hok yo blain em haba ublay ukur khu nem ka penhon ya ka mansim ka jophi namar hisien ba phi kedang nem kalong hun nem ka mansim ka jathan hare da menta phi bam ja tang shi shamat ar shamat ka mansim kalong hiu to bathangat kalong dathangan phi sutho kalong kumno te kamot kini ki brew nem ki ba shu shakri yo blay tang mendap kan yam ko rukom nem ka mansim joki kalong let pisa kam dan rete ka tuka jinghon ka mansim Handre gini bagi basyakri utran do mensim haba ublay kurku haddo bandahon ke mensim wat haba umpat kurku ha kaspa kaporu handre kedon kata kajing pendak ika mensim kaba penhon namar balai namar ublay wai haddo bandak kedang umju aire tang shi tang kepo ba laong kumno laong kilaya karu ikte ki balwet kani ke ong kilaya kari ki balwet kani ka pen yangi mangim jude ban le mapot ya ki jingkur khu ki jong ublay haba phi shet ja da thau ki briu ki don ka no mdei ra ba phin chu shet ja ba chibun le dei le ki tu ki briu ki bom jus ngau tanat mam ja tha ka pa de tha la sha shu bread ki jingkur khu kam julong te Handre shet kat badai ban shet ban shet dunathan ban shet khndiat than tu batam khndiat te pen sai na step te sabam lang no ken man lai ban bread ban mapot na mala pi riu spa sakat no kan ru la pi bread kalong kapop na blai nga bala let chat khar ne nga ba shong trin ki don ki de khar krong ki batang ka bam ban bam rum yo bangi la tam bangi ne bangi shong po trin kum tu po slangi bam ne po kapliang kum tu kliang kot kum tu ngia bread nem tu shitu shapo tu shpo nala bala de bam pitep bat ubreu bat uksau ki kene ungyat uksau ukne ubam itu jimbam batam ki breu tu shumudur pi ki breu ki don ba wat tang ka bam ban bam kim don te ba ubreu kur khui pi wat jupen sapret ya ka jimbam Handre pi de ban le bhagen ban nom pen mapot re ten amar kata pi sia ki batrei shong tre hayin ju ki breu haba ki breu ki la bo ipi phenlong ki nong shet ki nong tiu pet ha fridge don ayu jhuru bala kham slam ni ngan shet no shwa do ni umlong re mdei re da la pot sabrat ke to teng ka do ha fridge chu sma chu brach to ke to ka jing lot pot ke to ble room cham so bhare te hapet ban nom pen ma pot ra ken te la de ba pi nang ban kunai ke jong ki wei uble un kunai ke jong pi mdei ro chule lot pot loksan bat ki don kini ki chat breu ki ba shedi thit ki jan na yo ho yo ki jan ki patat na ma ki jan second hand tang something cash photing ka lai photing ka chule thit ta ma umlong pat ban phong hapo good rich pin pet ka jan dang ban phong kim long ban phong ka turu ka di jing pen lot pot pila ban thit ka jan kat no ro umlele hapo bleu kur khu tang ba phi de ban pen kam ka ni ka to umde ban chu bo ba kum to kham dan jing mot chu thiet kai kum to te na mar kata nga sile kum no nga se duai shwa ban thiet bangan yo bet ka padai bangan nombre te bangan yo be ban phong bangan penan kam kamarem ne kamatat ha banga thiet nga de ban yo kai ban penan kam hande menta chu tang ba yu ka khmat chu thiet apoi hayeng pat penan kam re te ka turu ka ke jing pelot phot ke jing pelot san ka ba ngi ha ban sneng persya pya bi kai ru ki khon na dang ret pa kim chu de ban e ja ha ki pleng ja ki chong ki lane ka e ka ba ki le jude te ban long ma phat ban long lot phot ban long san nang bo ble un yo ban kur khu gen ya ka jing em ka jongi ban la ong kum no la ong ba kita ki balwet ki dap hadu ka no ki dap hadu nyau tu kri kita ki balwet pitep u number nyau nem
ka kren ni ka jing janai kamot ublei em onda ukur kui pi dem onda pila syakri ublei hakarukom ka bedai unkur kui pi hakarukom ka bajanai unkur ku da ka jingkur ku ka bajanai ka ban penhon ye pi ublei udang sudah bi tho lupai nga mentala do ni mat lai benai uong ngan sakur kui pa da ka jingkur ku ka bajanai te namar kata ublei kular ta yenga ukular ya paro ki kristan ki ba ye hok ye ublei paro ki ba ye hok ye ublei ne em ublei ukur ku ban ai ka jing kur ku ka bajanai un ai ka lang tam ka bajanai kata ka jing tam ka jong pi ka bajanai ka ba pin sa yo ban ai kam ai jami ki breu pin sa yo ban long ka jing kur ku ki breu pin sa long hado kata ublei em ublei kwa yengi ba un pen kraw hakamet sim bat hakado hanrei ladangim longpat kita ki ba yaine batu kamon ublei unam yo kan ban kerku namat kani ka ba kren lai sngi ba kini ki priu ki ya shong bat u jisun em ka kren ye gajing yaine ka kren ye gajing yaine ka jong ki kaba ki yaine ban don bat u jisu namar kata kajing syakri blai kade ban long kaba yaine namar don pon ki priu ki bala le shibon ki kamba hanrei namar ba ublei utunjo jubab ai ke ba ki pan ba ublei ku ban tes ki bon ki bala phai din no namar kim yo ke ba ki ku pen sngob hai ka do ka jong ki bat ki phai din no ha ki phai din no kim pat yo mat yo to blei long blei ba hau blei ba da ka jing isne ublei ubom ju pha thli kim shem la yo mat ya ka dor jong ta ublei namar blei ka jing bom yai ne namar kata ni de ban long ki ba yai ne habangi syakri utrai yai ne hadu ka bakut ngani thu e phi nadu na perthai ublei un ai phi ka lang tam ublei un kur khu e phi de ka jing kur khu ka bajanai ba ka perthai ru kan sa yo i ba ki ne ki dei shisha ki bala jet ki jong trai ki ne ki bala pensle ki jong trai ki ne ki bala kur khu ki jong trai ba haba ublei kur khu ru onam dan ban ong e phi tip kala tre kam ayu tip ula tre kam ayu hanre kin tip bet ba ka jing kur khu ka de ka wan na ublei ka ba khoi ka ba suba kaba sngur kabam dan ka jing bam sap kabam dan ka ka bas new ha ka jing kur khula da philong ki te ki bayai ne namar kata wat sha bangin phai din no na utrai namar ba utrai pat ai ka jing kwa ki jongi han rangi de ban long ba ki bayai ne namar la ong ba ti singi ba khaddo kan sa don ka jing phai din ba wat i bala jet ru da la nem on sa pen kelon on sa tan biang sha ka prothai hanre to ai bangin long gi te ki bayai ne ban pule ka tin ka ba khoi ka jong ublei ban ruai ban syakri bhai ublei khnang ba ubom man unnam pen phai di ne ngi da le ru em bala ong kum no la ya tho ki ta ki bele vam te ki la long kum ba 4hajar ki rang ba na lor ki kan thai bat ki khna la ya tho ba na lor ki rang ba bat ki kan thai lem khen re dai bet na lor ki kan thai bat ki khna ma be nga na lor ki kan thai bat ki khna lem khen re la khen be tang ki rang ba la ong ba ki don hadu 4hajar ngut la don hadu 4hajar ngut han re tang da khndiat i do kha bat nyau tli ki pu bat la ong kum no la ong ba tang ine i nyau tli ki pu bat khndiat ki do kha la ban pendap ngon ong pi kane ka de ka kamba ka ba ublei ula ban le i ki ba shani ai u meneng rang i thu khana ya i dawan meneng rang i thu khana ba hakapor ba udam doi umut ban let ban ya lap kalok jong u kala ong ba dan khao shu hayeng ne shet ja da e wong ke le khe do sla pa thao ong saber lang mat kamlu hakapor phi shet ba kan khambang dala i da plit la kala ja kata ka ja hari khasi jongi balai ba jai kembah nama ba syania te ba IT not te ba hala de khlamboy e sho kamot tep sho ya la de lalong be kum mi khnung iba dang red iba umpat don jingmi na la de kat ba ai ki kmi ki pa shu priang be da thangan shu ong be aja da don kam kata shu ong ai kata da kwa kata shu ong ai kata kamot la dang ni long kum ki khnung ak ma jong ble ba shu syania tli be ho ble ba shu IT tli be ho ble bam la ban kre phi i ki khnung am ki kharna pa hai ki kmi ki pa de yo la de te be kin shu sno be nem to la phi sno kum to nem ho ble i ki jing don kam jong phi am kamot phim dan kam man khuslai na mar uble ula ban le kam ba kam dei re ka moral story lane kam dei re ki khana puri scam kata ka dei ka baja shisha ba u shet do usla pa thau phila ban puli ya ka kot jong dam doi phin lap shi bon ki kam ba ki ba u ula le ba usla pa thau da plit akla ja bom dan khau shu ayeng tenamar kata ki kam ba balai kim ja
Bah kini kisngi ki ba menta namar be ki breu ki la dunate ki ba shania ki la duna ki ba IT lotte ki duna ki ba nyaine ha tin ke chong u. Namar katangi de ban sno be how try ngi de ban IT lot be yala de how try ngani thu EP ba ublei unle ki kamba ha ka jing em ka jong pi ki kamba kim pat kut tang ha ka por ka ban leit no ha ki kamba kin ja ha tu menta ba uang ru wat ya ka kamba ka ba u klem pat le un sale te hangi menta la de ngi don ni ta ka jingen but ula pelat no yo pat ba te ula pelat yo pat ba ba ha u pelat anda haba ula penhun chuai ki u klem patli namar ka tangani thui pi la da pi shakri u traem u blei ju patli da kan mau bahai ka tanga de ke bri balamat bha yu blei ngalamat yu blei ba u blei ulong ba bha ba u blei ju patli da le ru em henre u blei u pet ya ka dono jonga jo pi ngi long ki ba arsap ne ngi long ki ba khoi ki ba subane ngi long ki ba kumno te to blei ni ban kur khui philang ba ro ya ro itra